I greet you all in the sweetest name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Once again, I welcome you to this online Sunday service of the Grace Covenant Church. First of all, I would like to thank God for His faithfulness and His divine protection over us. I also thank God that we could connect to you through social media like Facebook and YouTube. Well, this is the day that the Lord has made. Psalm 100 says, "Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is he that has made us, and not we ourselves. We are his people, and the sheep of his pastures. Enter his gates with thanksgiving, and into his courts with praise." Let us join hands together with the Judah Ministry as we worship God for his faithfulness, because he deserves all the glory and all the honor. Amen. Lord, we're here to bless your name, Lord God. You're worthy to be praised, you're worthy to be blessed, Lord Jesus. Hallelujah. Be lifted up, oh God, through our praises. Hallelujah. The word of God says in Lamentations chapter 3, verse 21 onwards, it says, "Because of the Lord's great love, we are not consumed, for his compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. I say to myself, 'The Lord is my portion, therefore I will wait for him.' The Lord is good to those whose hope is in him. For the Lord is good, his mercy endures forever, and his faithfulness to all generations." Hallelujah. Lord, we want to say thank you, Lord God, for you are so faithful, for your mercy endures forever and ever, Lord God. Thank you so much, Lord God, for your love. Hallelujah. We bless your name, Lord Jesus. We lift your name higher with our praises, Lord God. You're worthy to receive our glory. Oh, we praise your name. We sing your faithfulness, Lord God. Great is your faithfulness, oh. Hallelujah. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Hallelujah. Great is thy faithfulness. So great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Oh, no one else like you, Lord. You're so faithful. Oh, pardon for sin and a peace that endureth. Thine own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, oh, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. And all I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness, oh, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. And all I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Hallelujah. Thank you, Lord, for your faithfulness. Thank you, Jesus, for your love. Thank you for your mercy that are new every morning, Lord. Oh, we bless your name, Lord God. Yeah. You're so faithful. Hey, so Lord, you are faithful, faithful to me. Lord, you are faithful, faithful to me. Lord, you are faithful, faithful to me. Oh, Lord, you are faithful, faithful to me. Thank you, Lord God, for your everlasting love. Thank you, Lord God, for your faithfulness. Lord God, you never change. You always remain the same, Lord God. Even in spite of our unfaithfulness, Lord, you remain faithful. That's who you are. And we praise and we worship you, Lord God, for who you are, Lord God. For you're so good. There's no one else like you, Jesus. Hallelujah. Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world can satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry. Who is like you, Lord? Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world can satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry. Yeah, your presence is heaven to me. Yeah. Oh, yes, Lord, it's heaven to me. Your presence is heaven Oh yes, Lord God. Your presence is heaven to us. We worship you, Jesus. You're here with us, filling each and every room, each and every house, each and every person who are watching this program, Lord God, your mighty presence. Oh, you move, you move, you move, you move, you move in every special way, Lord God. Move in your own way. Oh God, we just worship you. We worship you, Lord. There's no one else, there's no one else, there's no one else. There's no one else like you, God. There's no one else. Oh, hallelujah, Lord God. Lord, your presence is heaven to us, Lord God. Draw us more closer to you, Lord God. Each and every passing day of our lives, Lord God. Especially in these very times, Lord God. We want to stay always in your presence. Because there's no other safest place on earth other than your presence, Lord God. There's no security. We are safe, we are secure only in your presence, Lord God. So draw us more closer. This is our heart's cry, Lord God. Draw me, draw us, draw your church, draw your people, Lord God, more to yourself. Oh God, we want to say thank you, Lord God. Thank you, Lord God, for your presence. Thank you, Lord God. Hallelujah. We give you praise. We give you glory. We give you all the honor. Amen. Thank you, Judah Ministry, for leading us to the throne of God. There is a quote which says, "Praise and worship is a very powerful device. It is able to bring down every strong walls, and it is able to dismantle every shackle." Well, today I am excited for the Word of God, and I welcome our dearest Apostle D.P. Dkhar to share the Word of God among us. Stay tuned and be blessed. Greetings to all of you in the most powerful name, the name of Jesus. Ka jingai khublei kaba kyrpang ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng kaba don bor tam, ba kata ka long ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Many people say that after this pandemic, the world will never be the same again. Bun ki briew ki ong ba hadien jong kane ka jingpang COVID-19 ba ka pyrthei kan ym long shuh kumjuh. Yes, I fully agree with them. Hooid, nga ïa mynjur bad ki. That the world is going to be changed for the better. Ba ka pyrthei kan don ka jingkylla ba kata ka long ba kan nang kham bha. And today, I'm going to speak to you from this book called the Bible. Bad ha kane ka sngi ngan kren sha phi na kane ka ktien ka jong U Blei. The Word of God. Ka ktien ka jong U Blei. And when I mention the word God, bad haba nga ong ïa ka kyrteng ka jong U Blei, it is not a God with a small letter G. Kam dei kata ka kyrteng ka jong U Blei bad uta u dak uba rit G. But when I mention the word God, I mean the God with the biggest capital letter G you can have in your English vocabulary. Bad haba nga ong ïa kane ka kyrteng ka jong U Blei, nga mut ban ong ba ka kyrteng ka jong U Blei kaba sdang da ka ktien B kaba heh, kaba phi lah ban shem ha kita ki kot pule ka jong phi. The same God who created the whole universe Uta U Blei uba shna ïa kane ka pyrthei out of nothing na ka bym long ei ei is the same God who hangs the whole universe on nothing. Bad u dei u juh U Blei uba pynsdien ïa kane ka pyrthei na kata ka bym shym la long ei ei. And this God I am talking to you today is the one who can do and who does things the world and human beings cannot do. Une U Blei uba ngan ïakren bad phi u long U Blei uba lah ban leh ïa kiei kiei kiba kane ka pyrthei kam lah ban leh satia. Listen to me. Shah shkor ïa nga. The word of God in Psalm 147 verse 4. Ka ktien ka jong U Blei ha ka Salm 147 ka dkhot kaba 4. Listen what the Bible says about this God. Sngap kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong shaphang une U Blei. He determines and counts the number of the stars and calls them all by their names. U kheiñ ïa ka jingñiew ki khlur, u buh ki kyrteng ïa ki baroh. Listen again. Shah shkor sa shisien. This God I'm talking about. Une U Blei uba nga kren ïa phi kane ka por. He determines and counts the number of the stars and calls them all by their names. U kheiñ ïa ka jingñiew ki khlur, u buh ki kyrteng ïa ki baroh. Every star in the galaxy has their own name before God. Baroh kita ki khlur hangtai ha sahit bneng ki don la la ki jong ki kyrteng. In Isaiah 40 verse 26. Ha ka ktien ka jong U Blei ba phi lah ban shem Isaïah 40:26. This is what the Bible says. Kane ka dei kaei kaba ka ktien ka Blei ka ong. Lift up your eyes and look to the heavens. Who created all these? He who brings out the starry host one by one and calls each of them by name. Because of his great power and mighty strength, no one of them is missing. Amen. To khmih ïa la ki khmat shajrong, bad to khmih uei uba la thaw ïa kine, uba pynmih noh ïa u paidbah jong ki da kaba ñiew, u khot ïa ki baroh da ka kyrteng, da ka jingkhraw ka bor jong u, bad ba u khlaiñ bor, une ruh um jah noh, uwei ruh um jah noh. Yes, we cannot deny that the whole world at the moment is in a great dilemma and confusion. Hooid, ngim lah ban len ba ka pyrthei hi baroh kawei ka don ha ka jingshaiong ha kum kane ka por. Seems that everyone, even including their leaders, they are asking the questions, how, why, and when. Bad nga sngew ba baroh ki briew bad kine ki nongïalam ruh ki kylli kane ka jingkylli, balei, kumno, bad lano. But the answer from God is this. Hynrei ka jubab na U Blei ka long kumne. Psalm 46 verse 10. Ka Salm kaba 46 ka dkhot kaba 10. God says, U Blei u ong, Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Ka Salm kaba 46, dkhot kaba 10. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. To sngap bad to tip ba nga nga long U Blei ma nga, yn pynkyntiew ïa nga hapdeng ki jaitbynriew, yn pynkyntiew ïa nga ha ka khyndew. The text that I want to speak today is taken from Genesis chapter 8, verse 1. Ka bynta kaba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka por la pynshong nongrim na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba nyngkong. Listen to what the Bible says. Sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. But God remembered Noah and all the wild animals and the livestock that were with him in the ark, and he sent a wind over the earth, and the waters receded. Bad U Blei u la kynmaw ïa u Noah, bad ïa kiei kiei ki kynja ba im baroh, bad ïa ki jingri baroh, katba la don lem bad u ha kata ka ïing lieng. U Blei ruh u la pynmih ïa ka lyer ban beh halor ka khyndew, te kita ki um ki la jem jai. And the title of my sermon today is God Remembers You. Yes, God remembers you. Ba ka title jong kane ka khubor kaba ngan kren sha phi ka long ba U Blei u kynmaw ïa phi. The word of God tells us Ka ktien jong U Blei ka ong ïa ngi that at the time of Noah, ha ka por ka jong u Noah, the people who were dwelling on the face of this earth have sinned. Ba ki briew kiba shong ha kane ka khyndew ki la leh pop. And their sins were so great. Bad kata ka pop jong ki ka la long kaba khraw shikatdei eh. Even a merciful God could not tolerate anymore. Haduh ba U Blei jong ka jingisynei um lah shuh ban ïashah ïa kata ka pop ka jong ki. Therefore God said to Noah, Te na kata ka daw U Blei u ong ïa u Noah. In Genesis chapter 6, verse 13. Ha ka Genesis ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 13. But God said to Noah, U Blei u ong kumne ïa u Noah. Listen, the end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. Bad U Blei u la ong ha u Noah, kaba kut ka doh baroh ka la wan ha khmat jong nga. Naba da ki keiñ la pyndap ïa ka pyrthei da ka jingleh jubor bad ha khmih ruh ngan pynjot noh ïa ki lem bad ka khyndew. This Bible tells us that God sent the great, great, great flood to the face of this earth, and everything that lived at that time died because of the flood. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u la phah ïa ka jingshlei ha ka pyrthei bad baroh ki kynja ba im kiba don ha ka pyrthei ki la ïap noh namar kane ka jingshlei um. But before God would do that, he said to Noah, Hynrei hashwa ba U Blei un leh ïa kane u la ong kumne ïa u Noah, to build an ark, ba un shna ïa ka ïing lieng, so that all the animals, khnang ba baroh ki mrad, male and female, two by two, shynrang bad kynthei bad shijur shijur, could come in and survive the flood so that they can reproduce again. Kin wan hapoh ka ïing lieng bad kin lait im na kata ka jingshlei um khnang ba kin lah ban kharoi pat sa shisien. Listen to what the Bible says. Sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. What God said to Noah. Kaei kaba U Blei u ong ha u Noah. In Genesis chapter 6, verse 18. Genesis ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 18. God said, "But I will establish my covenant with you. But I will establish my covenant with you. Amen. And you will enter the ark, you and your sons, and your wife, and your sons' wives with you." Hynrei ma me ngan pynskhem ïa la ka jutang bad me. Te shapoh kata ka ïing lieng men ïoh ba wan bsut ma me bad ki khun shynrang jong me bad ka tnga jong me bad ki tnga ki khun shynrang jong me lem bad me. Please mark these words. Peit bha ïa kine ki kyntien. God said to Noah, "But I will establish my covenant with you." U Blei u ong ngan pynskhem ïa la ka jutang bad me. So when all the animals, two by two of every kind, male and female, have entered into the ark, Bad kumta haba kine ki mrad bad ki jingri baroh, shynrang bad kynthei ki la wan ban rung ha kata ka ïing lieng. Noah and his family have entered inside the ark. U Noah bad kata ka ïing jong u baroh ki la rung ha kata ka ïing lieng. And the Bible says in Genesis chapter 7 verse 16. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka kitab Genesis ka lynnong ba 7 ka dkhot kaba 16. Listen. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. And they that went in, went in male and female of all flesh, as God has commanded Noah. Bad kito kiba la ïaleit bsut, ki la ïaleit shynrang bad kynthei na ka doh baroh, kumba U Blei u la hukum ïa u, bad U Trai u la khang ïa u shapoh. Listen very carefully. Shah shkor bha. After Noah had gone inside the ark, this is what the Bible says. And the Lord shut him in. Let me tell you, the first lockdown in human history is that God locked Noah inside the ark. Bad shah shkor ka ktien jong U Blei ka ong kumne, haba u Noah u la rung shapoh ka ïing lieng, ka ktien jong U Blei ka ong, U Trai u la khang ïa u shapoh. Bad ka lockdown kaba nyngkong eh, kaba la jia ka long ha ka por ka jong u Noah. And the first slogan that we hear today, "Stay home, stay safe," that has been given by God to Noah to stay inside the ark. Bad kata ka kyntien kaba ngi ong, shong khop ha ïing bad shong ha ka jingshngaiñ, ka dei kata ka kyntien kaba U Blei u kren nyngkong ïa u Noah ha ka por ba u Noah u don ha ka ïing lieng. To cut the story short, when Noah and his family and all the animals have gone inside the ark, the rain was pouring out and the flood came. Bad ban pynlyngkot ïa kata ka jingïathuhkhana, haba u Noah u la leit shapoh bad kita kiba ha ïing ba sem jong u, u slap u la wan bad kata ka jingshlei um ka la sdang. The ark was tossed to and fro due to the strong wind, high waves, and the flood. Bad kata ka ïing lieng ka la khih shane bad shatai namar ba kata ka lyer kaba jur bad namar kata ka jingshlei um. My friends, life was not enjoyable in that ark. Ko ki paralok, kata ka jingim kaba ki im ha kata ka ïing lieng kam long kaba sngewtynnat, kaba sngewbang. My question is this. Ka jingkylli jong nga ka long kane. How many days Noah was there inside the ark, or how many days Noah was in the lockdown? Katno sngi u Noah u don hapoh kata ka ïing lieng, lane katno sngi u Noah u don ha kata ka jingshah khang dam noh? The answer is Noah was inside the ark more than 150 days. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ba u Noah u la don ha kata ka ïing lieng kumba 150 sngi tam. Definitely, it was a very long and boring life inside that ark. Da shisha kata ka jingim hapoh ka ïing lieng da kita ki sngi kiba bun ka long da shisha kaba thait bad kaba bym sngewtynnat. Especially with all the smell from the animals, with all the mess of the animals, I tell you, it was not enjoyable, it was boring. Bad khamtam haba ki sah lang bad ki mrad na kata ka jingïew bad ka jingsma jong kita ki mrad, kata ka jingim jong ki kam long kaba sngewtynnat bad kaba sngewbang. After those many, many days, Noah became restless. Hadien bun sngi u Noah u la sngewthait. He wanted to come out from the ark. U la kwah ïa ka ban wan noh, ban mih noh na kata ka ïing lieng. Therefore, this Bible tells us that he released the crow. Dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Noah u la pyllait ïa ka tyngab. And he released the dove. Ba u la pyllait ïa ka paro. To find out if everything is okay outside so that he can come out from the ark. Khnang ba un peit ba hato kiei kiei ki long ba bit ba biang shabar khnang ba u lah ban mih noh na kata ka ïing lieng. Yes, while Noah was there, restless and in confusion, Hooid, haba u Noah u don ha kata ka ïing lieng hapdeng jong ka jingthait bad kata ka jingsngew kulmar jingmut. Perhaps thinking that God has forgotten him. Lehse u lah ban pyrkhat ba U Blei u la klet ïa u. But listen what the Bible says. Hynrei to sngap ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong. Genesis chapter 8, verse 1. Genesis ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba nyngkong. It says, "And God remembered Noah." Bad U Blei u la kynmaw ïa u Noah. Hallelujah. Hallelujah. God could never ever forget Noah because of the promise he has given to him. U Blei um lah satia ban klet ïa u Noah namar kata ka jingkular kaba u la ïateh jutang bad u la kular ïa u. As I mentioned to you before, because God has given him the promise when he said to Noah that, "I will establish my covenant with you." Namar ba U Blei u la dep ïa ka ban kular ïa u Noah ba u la ong ba ngan pynlong ka jingïateh jutang bad me. And at the right time, God did everything he had promised to Noah. Bad ha ka por kaba biang eh U Blei u la leh ïa kiei kiei kiba u la kular ïa u Noah. My dear friends, Ko ki paralok, those who are listening to me, kito kiba sngap ïa kane ka khubor, in the midst of this pandemic, hapdeng jong kane ka por jong ka jingïap khlam, in the midst of this, what we hear, lockdown and many problems in life, hapdeng jong kane ka jingim kaba ngi shah khang dam noh, lane kata ka jingim kaba bun da kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Perhaps we might have asked these questions. Hooid, ngi lah ban kylli ïa kine ki jingkylli. Where is God? Hangno U Blei? Where is God? Hangno U Blei? Does still God remember us? Hato U Blei u dang kynmaw mo ïa ngi? Does God care? Hato U Blei u sumar ïa ngi? Will he still fulfill the purpose and the promise he has given to me? Hato un pyndep mo ïa kata ka jingthmu bad ka jingkular ba u kular sha nga? Does God see what I'm going through? Hato U Blei u ïohi mo ïa kaei kaba nga ïaid lyngba? My friends, I have an answer for you. Ko ki paralok, nga don ïa ka jubab ïa phi. And the answer is yes. Bad ka jubab ka long hooid. God still remembers you and God still cares for you. Hooid, U Blei u kynmaw ïa phi bad U Blei u sumar kyndong ïa phi. Surely and definitely, God will fulfill and He will perfect all the promise and the purpose He has planned to do to you and through you. Hooid, da shisha U Blei un pyndep bad un pynjanai noh ïa kata ka jingkular kaba ka jingthmu kaba U Blei u la thmu sha phi bad lyngba jong phi. God does not forget us. U Blei um shym la klet satia ïa ngi. In fact, it is we who forget God. Hynrei ka jingshisha dei ma ngi kiba klet ïa U Blei. Listen to what the Bible says. To sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. This is what God says to us. Kane ka dei kaei kaba U Blei u kren sha ngi. Isaiah 49 verse 15. Isaïah ka lynnong ba 49 ka dkhot ba 15. God said, "Never." Oh, he put the word "never." Then he asked a question, "Can a mother forget her nursing child? Can she feel no love for a child she has born?" God said, "But even if that were possible," God said, "I would not forget you." Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, hato ka briew ka lah ban klet ïa i khun ba dang buiñ, bad ba kan ym isynei ïa i khun ka kpoh jong ka? Shisha kine ki lah ban klet, pynban nga ngan ym klet ïa pha. The question is, why God cannot forget us? Ka jingkylli ka long, balei ba U Blei um lah ban klet ïa ngi? The answer is in the Bible. Ka jubab ka don hangne ha ka ktien ka jong U Blei. Isaiah chapter 49 verse 16. Isaïah ka lynnong ba 49 ka dkhot kaba 15. God said, "See, I have marked you. See, I have engraved you on the palms of my hands. Your walls are always before me. You are always before me." Ha khmih, nga la mut dak ïa pha ha ki slati jong nga, ki kynroh jong pha ki ha khmat jong nga ha la ka sngi. Therefore, the Bible says in Numbers chapter 23, verse 19. Namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ki kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 22 ka dkhot ba 19. God is not a man that he should lie, nor a human being that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? And in Romans chapter 4, verse 21 says, "Being fully persuaded that God had power to do what he had promised." Sngap ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, U Blei um long u briew ba un lamler, lymne u khun u briew ba un kylla kaba mut ïa kaba u la ong un ym leh, lane ïa kaba u la kren un ym pyndep noh. Bad shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh na ka Rom ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 21. Haba u la sngew skhem ruh ba kat kaba u la kular u don bor ïa ka ban pyndep ruh. My friends, I'm not talking about the main mad God. Ko ki paralok, ngam kren shaphang uta U Blei uba ki briew ki shna. Man-made God. Uta U Blei thaw uba ki briew ki shna da ki kti jong ki. I'm not talking about a God created by human hands. Ngam kren shaphang uta U Blei thaw uba ki briew ki thaw da ki shynriah kti jong ki. But I am talking about the God, the creator of the whole universe. Amen. Hynrei nga kren sha phi shaphang uta U Blei uba khraw bor, uba thaw ïa kiei kiei baroh hangta ha shet bneng. I am talking about the creator and the sustainer of everything. Nga kren shaphang uta U Blei uba long u nongpynlong bad uba bat ïa kiei kiei baroh. I am talking about the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Nga kren sha phi shaphang U Blei jong u Abraham, u Isak bad u Jakob. Not the gods of other nations created by human hands. Ym dei kita ki blei jong kiwei pat ki jaitbynriew kiba la shna da ki shynriah kti ki jong u briew hi. My friends, maybe at this time you have so many questions. Ko ki paralok, ha kum kane ka por phi lah ban don bun ki jingkylli. Maybe you are asking, "Does God remember me as I am here in this hospital bed?" Phi lah ban kylli, hato U Blei u dang kynmaw mo ïa nga haba nga don ha ka jingthiah pang hangne ha hospital? Yes, he remembers you. Hooid, u kynmaw ïa phi. Does God remember me, an ordinary person who does not even have a proper meal to eat, proper food to eat, proper house to stay? Yes, He remembers you. Hato U Blei u kynmaw mo ïa nga u briew ba duk, u bym don ïa ka bam ka dih kaba biang, bad ka jaka shong ka jaka sah kaba biang? Ka jubab ka long, hooid, U Blei u kynmaw ïa phi. Maybe you are asking this question, I have been sacked from my company, I have been sacked from my job, I have no job, I have no money. Does God remember me? Yes, He remembers you. Phi lah ban kylli, phi lah ban buh ïa kane ka jingkylli, nga la shah beh na ka company kaba nga trei, nga la shah beh na ka kam kaba nga trei, hato U Blei u dang kynmaw mo ïa nga? Hooid, U Blei u kynmaw ïa phi ko ki lok. Maybe there are people who are asking these questions. Does God remember me? I'm the richest man in the nation. I'm a very powerful man in the nation. Yes, sir. God remembers you. Phi lah ban kylli kane ka jingkylli, phi lah ban ong, nga long u briew uba pawnam, nga long u briew uba riewspah tam ha kane ka ri, hato U Blei u kynmaw ïa nga? Ka jubab ka long, hooid, u kynmaw keiñ ïa phi. Listen to what the Bible says. Listen to what God says about you. To ngin sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong shaphang jong phi. In Psalm chapter 8, verse 4. Ka Salm ka la na kitab Salm 8:4. It says like this, "What is mankind that you, O Lord, that you are mindful of them? Human beings that you should care for them." U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u? This word, mindful of them, means the mind of God is full of us. The mind of God is full of you. Kane ka kyntien kynmaw kaba mut ba U Blei u kynmaw, u kynmaw ïa nga bad ïa phi. Even at this very moment, God remembers you. Ha kum kane ka por U Blei u kynmaw ïa phi. God is thinking about you. U Blei u pyrkhat ïa kiei kiei shaphang jong phi. Listen to what the Bible says. To ngin sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. The infallible word of God. Ka ktien ka jong U Blei ka bym kylla noh. This is what God says in Psalm 139, verses 17 and 18. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba kren sha ngi ka Salm 139, ka dkhot ba 17 bad 18. Let us read. To ngin pule. How precious are your thoughts about me, about you, about me, O God. They are innumerable. That means I cannot count them. Ki jingpyrkhat jong me ki long kiba kordor ha khmat jong nga, shano ngan leit na u mynsiem jong me, lane shano ngan phet rieh na khmat jong me. Verse 18 says, "If I could count them, they would be more in number than the sand." Ka dkhot ba 18, lada ngan kiew sha bneng, me don hangta, lada ngan siang ïa la ka jingthiah ha niamra, ha khmih me don hangta. My friends, Ko ki paralok, God is busy for you and for me. U Blei u bun kam shikatdei eh na bynta jong nga bad jong phi. So just because of this pandemic does not mean that God has forgotten you. Tang namar kane ka COVID-19 kaba don ka jingpang COVID-19 kam mut ba U Blei u la klet ïa nga bad ïa phi. Just because of this pandemic does not mean that the love of God for you has diminished. Tang na bynta kane ka jingpang COVID-19 kam mut ba kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi ka la duna noh. Just because of this lockdown does not mean that God has forgotten you or that his love for you has diminished. Tang na bynta kane ka jingkhang dam noh kam mut ba ka jingïeit ka jong U Blei ka la duna keiñ ïa phi. No, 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 no. Em, em, em. In fact, what God says to you today, Hynrei ka jingshisha kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa phi. Jeremiah 31 verse 3. Jeremiah ka lynnong ba 31 ka dkhot kaba 3. God says like this. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. I have loved you with an everlasting love. Nga la ïeit keiñ ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. And God's love for you is unconditional. Ba kata ka jingïeit ka jong U Blei ka long kaba khlem don kyndon ei ei. The love of God for you is greater than this pandemic. Ka jingïeit ka jong U Blei ïa phi ka long kham khraw ban ïa kane ka jingpang COVID-19. The love of God for you is greater than this lockdown, and the love of God for you is greater than every problem you are facing right now. Ka jingïeit ka jong U Blei ka long kham khraw ban ïa kane ka jingkhang dam noh, ban ïa kiei kiei kiba phi ïashem bad phi. God still remembers you. U Blei u dang ïai kynmaw dngong ïa phi. God still remembers his promise, his plans for you. U Blei u dang ïai kynmaw ïa kita ki jingkular bad ïa kita ki plan kiba u plan na bynta jong nga bad jong phi. And God is going to fulfill every plan, every purpose he has planned for you. Bad U Blei un pyndep noh keiñ ïa kita ki jingthmu bad ki jingkular baroh kiba u kular shaphang jong phi. Listen to what the Bible says. To ngin sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. In Psalm 138, Salm ka 138, ka dkhot kaba 8. Verse 8, yes. God says, "The Lord will perfect that which concerns me, that which concerns you." The Lord, not man. The Lord will perfect that which concerns you, that which concerns me. U Trai, ym u briew, un pyndep keiñ ïa kata kaba shaphang jong nga. And in Psalm 33, verse 11, it says like this, God says, "But the Lord's plans stand firm forever. His intentions can never be shaken." Ki jingpyrkhat U Trai ki neh skhem junom, ki jingmut ka dohnud jong u pateng la pateng bynriew bad kan ym khih satia. Whatever God has planned, whatever God has purposed to do in you and through you can never, ever be shaken. Ïa kaei kaba U Blei u la thmu ban leh, lane ka jingkular ban leh lyngba jong phi, kata ka jingthmu bad ka jingkular ka jong U Blei kan ym khih noh satia. This world is shaken now. Kane ka pyrthei ka khynñiuh mynta. But the plans and the purpose of God for you can never be shaken. Hynrei kita ki jingthmu bad ki jingplan ka jong U Blei ïa phi kan ym kynriah noh. Listen to what the Bible says in Proverbs 19:21. Sngap ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong ha Proverb 19:21. Many plans are in a man's mind, but it is the Lord's purpose for him, for you, that will stand. Don bun ki buit ha ka dohnud u briew, hynrei ka jingpyrkhat U Trai kata ka ban neh. Let me repeat again. To ngan Many plans are in a man's mind, but it is the Lord's purpose for him that will stand. Don bun ki buit ha ka dohnud u briew, hynrei ka jingpyrkhat U Trai kata keiñ ka ban neh skhem. It does not matter where you are and who you are. Kam pher kaei kaba phi long lane kumno phi long. It does not matter in which condition, in which situation you are at this moment. Kam pher ïa kaei kaba phi long mynta lane kaei ka jingta ka jingïaid lynti ka jong phi ha kane ka por kaba mynta. God still remembers you. U Blei u dang ïai kynmaw dngong ïa phi. And at his right time, he will fulfill everything he has planned concerning you. Bad ha kata ka por kaba dei eh, U Blei un pyndep ïa kita ki jingkular bad kita ki jingthmu kiba u la kren sha phi. You know, as human beings, Phi tip kum ki briew, we always have a wrong notion, we always have a wrong understanding. Ngi don ïa kata ka jingpyrkhat, ka jingsngew lane ka jingsngewthuh la jong. We always have a thought that if God is to fulfill his plans and his purpose for us, we have to be in a good place. Bad ngi sngew ba khnang ba U Blei un pyndep ïa kata ka jingthmu ha ka jingim ka lane ka jingkular ka jingim jong ngi, kiei kiei baroh ki dei ban long kiba beit, kiba biang lut. If God is to fulfill his plans and his purpose for me, we have to be in a good condition and everything around us must be perfect. bad ngi sngew ba lada U Blei un pyndep ïa kata ka jingthmu, ne ka jingkular ba u la kren sha ngi, kata ka jingim ka jong ngi ka dei ban long kaba beit bad kaba biang lut na dong sha dong. My friends, that is a very, very wrong understanding. Kata ka jingsngewthuh ka long kaba bakla shikatdei eh. That is a very wrong idea. Kata ka jingmut ka long kaba bakla shikatdei eh. Yes, the most important thing is that our heart has to be right with God. Hooid, kaba donkam eh ïa ngi ka long ba kata ka dohnud jong ngi ka dei ban long kaba beit bad U Blei. But not necessarily the conditions and the situations around us. Hynrei kam da mut pat ba kita ki jinglong ki jingman ha ka jingim sawdong ïa ngi ki dei ban long kiba bit kiba biang. In this holy book, the Bible, the Word of God, Ha kane ka ktien ka jong U Blei ka Bible, there are many examples I can show to you of how God has kept his promise. Nga lah ban pyni phi shibun ki nuksa ba kumno U Blei u la sumar kyndong ïa kita ki jingkular kiba u la kular. How God has fulfilled every promise to those people, even though the situation is against them. Kumno ba U Blei u la pyndep noh ïa ka jingkular ha kito ki briew, ha kito ki briew kiba u la kular, wat la kata ka jingïaid lynti lane kata ka jingim jong ki ka long kaba long pyrshah ïa kata kaba ki thmu ba kin long. Even when everything was against them. Bad haba kata ka jingim ka jong ki ka long pyrshah ïa kata ka jingpyrkhat. First example I'll show to you from the Bible is Joseph. Bad ka nuksa kaba nga lah ban pyni phi na ka ktien ka jong U Blei ka long shaphang u Joseph. In the book of Genesis chapter 37, Ha ka kitab Genesis ka lynnong ba 37. God had given the dreams to Joseph. U Blei u la ai ki jingphohsniew ha u Joseph. And those dreams, they showed the mind of God, what God has to do with Joseph. Bad ha kito ki jingphohsniew U Blei u la pynpaw noh ïa ka jingmut ka jong u ba kumno un leh ha ka jingim ka jong u Joseph. What God has planned for Joseph. Kaei kaba U Blei u la plan ha u Joseph. God had planned for Joseph to be a ruler and to become a prime minister. U Blei u la thmu ïa, ba u la plan ïa u Joseph ba un long u nongsynshar bad u prime minister. But what happened to Joseph? Hynrei kaei kaba jia ïa u Joseph? Things were not right with him. Kiei kiei baroh kim long kiba biang bad u. Number one, Kaba nyngkong eh, he was hated by his own brothers. La isih ïa u da ki hynmen ka jong u hi. They wanted to kill him. Ki kwah ban pynïap noh ïa u. And they wanted to destroy his dreams. Bad ki kwah ban pynjot noh, ban pynsniew noh ïa kata ka jingphohsniew ka jong u. Eventually, they sold him out as slave to Egypt. Bad haba khatduh ki la die noh ïa u kum u mraw sha ka ri Egypt. And the worst thing has come to Joseph now. Bad kata kaba kham sniew ka la jia ha u Joseph mynta. Now in Egypt, Mynta ha Egypt, Joseph was wrongly accused and he was imprisoned for the thing he did not do. Bad la shu pharep ïa u Joseph khlem daw, bad u la hap ban don ha ka ïing byndi na kata ka jingshah pharep. The Bible tells us that in the same prison, there were two prisoners with him. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ha kata ka ïing byndi la don ruh arngut ki nongsah byndi lem bad u. The cupbearer and the baker of the king of Egypt. U nongrah khuri bad uta u nongrah kpu ha khmat jong u syiem Egypt. One day, both of them, they had their own dreams. Ha kawei ka sngi, baroh arngut ki la phohsniew ïa kata ka jingphohsniew. And their dreams had troubled their mind. Ba kata ka jingphohsniew ka la pynkhuslai ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. So they shared their dreams to Joseph. Namar kata ki la ïa share ïa kata ka jingphohsniew bad u Joseph. And Joseph interpreted the dreams. Bad u Joseph u la batai ïa kita ki jingphohsniew. And exactly according to the interpretation, it has come over them. Bad thik kumba kata ka jingbatai jong u Joseph u la batai ïa ki, ka la jia shisha kumta. The baker was hanged by the king of Egypt. Uta u nongrah kpu la die noh ïa u da u syiem Egypt. And the cupbearer was brought back to the palace. Hynrei uta u nongrah khuri la wanlam pat biang ïa u sha kata ka ïing syiem. And listen what Joseph said to the cupbearer. To sngap ba shah shkor kaei kaba u Joseph u ong ïa uta u nongrah khuri. In Genesis chapter 40, verses 13 to 15. Genesis ka lynnong kaba 40, dkhot ba 13 haduh 16. Listen. Within 3 days, Pharaoh will lift your head. This is what Joseph said to the cupbearer. Within 3 days, Pharaoh will lift your head and restore you to your position. And you will put Pharaoh's cup in his hand, just as you used to do when you were his cupbearer. Sa lai sngi u Pharaoh un kyntiew ïa ka khlieh jong me, bad un pynshong biang ïa me ha la ka kam, bad men ïoh ai ïa ka khuri jong u Pharaoh ha ka kti jong u, ha ka rukom kum kaba mynno mynno ruh, mynba me long u nongrah khuri jong u. And listen, listen, listen very carefully. This verse 14. What did Joseph say to that cupbearer? Bad shah shkor bha kaei kaba u Joseph u ong ha une u nongrah khuri. Joseph said, "But when all goes well with you, number one, remember me and show me kindness. Mention me to Pharaoh and get me out of this prison." U Joseph u ong kumne, hynrei to kynmaw ma me ïa nga, kaba nyngkong, ynda ka la bha ïa me, bad to leh sbun ïa nga, nga kyrpad ïa me, bad to pynkynmaw ïa nga ha u Pharaoh, bad to ïalam noh ïa nga na kane ka ïing. Verse 15 says, "For I was forcibly carried off from the land of the Hebrews, and even here in Egypt, I have done nothing to deserve being put in a dungeon." Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ka dkhot ba 15, naba shisha la tuh ïa nga kum ka jingtuh na ka ri ki kynja Hebru, bad shane pat ngam shym leh ei ei ruh em ba kin set noh ïa nga hapoh kane ka ïing byndi. The cupbearer came back to the palace. Une u nongrah khuri u la wan phai pat sha ka ïing syiem. He became the cupbearer of the king once again. U la long biang u nongrah khuri ïa u syiem sa shisien pat. But I feel for Joseph. Hynrei nga sngewsynei na ka bynta u Joseph. Listen what the Bible says in verse 23. Sngap kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka dkhot kaba 23. The chief cupbearer, however, promptly forgot all about Joseph, never giving him another thought. In fact, he did not even want to remember Joseph. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, hynrei uta u rangbah ki nongrah khuri pynban um shym la kynmaw shuh ïa u Joseph, hynrei u la klet noh ïa u. Everything was against Joseph. Kiei kiei baroh ki long pyrshah mynta ïa u Joseph. He has his back against the wall. Bad u la i kumba u la don ha kata ka jingshah khyrngiat noh hangta ha kynroh. The little hope that he saw in this cupbearer, that somehow he will become the person God wanted him to be. The little hope that he had in that cupbearer, that also has let him down. Kata ka jingkyrmen kaba u don ha uta u nongrah khuri ba un pynkynmaw ha u Pharaoh, kata ka jingkyrmen ka la duh noh. Let me say, the sun had gone down on him. Lah ban ong ba ma u u la hap ban shu sngew dukha ha ka mynsiem. Yes, everything was against Joseph. Hooid, kiei kiei baroh ki long pyrshah ïa u Joseph. Yes, the situations was against Joseph. Hooid, ki jinglong jingman baroh ki long pyrshah ïa kaei kaba u Joseph u mut. The condition was very, very bad. Ka jinglong ka long kaba sniew ïa u Joseph. Yes, the cupbearer has forgotten Joseph completely, and he did not even want to think about Joseph. Hooid, une u nongrah khuri u la klet ïa u Joseph bad um shym la kwah ïa ka ban kynmaw shuh wat ïa u Joseph. But listen. Hynrei shah shkor. God remembers Joseph. Hynrei U Blei u la kynmaw ïa u Joseph. Hallelujah. Hallelujah. God remembers Joseph. Blei u la kynmaw ïa u Joseph. Joseph has a God who can never, ever forget him. Amen. U Joseph u don ïa U Blei u bym lah ïa ka ban klet da lei lei ïa u. Because God is a faithful God. Namar ba U Blei u long U Blei uba ïaineh. He is faithful to his word. U long uba ïaineh ïa ka ktien ka jong u. He is faithful to his promise. U long uba ïaineh ïa ki kular ka jong u. And everything he has spoken to Joseph, God remembers very clearly. Bad kaei kaei ba U Blei u la kren ïa u Joseph, U Blei u kynmaw dngong ïa kita baroh. My friends, Ko ki paralok, God is greater than everything that is against Joseph. U Blei u long kham khraw ban ïa kita kiei kiei kiba long pyrshah ïa u Joseph. God still remembers Joseph. U Blei u dang ïai kynmaw dngong ïa u Joseph. He still remembers the dream he had given to Joseph. U dang ïai kynmaw ïa kita ki jingphohsniew kiba u la ai ïa u Joseph. He still remembers the plans and the purpose, what he has intended to do to Joseph. U dang ïai kynmaw ïa kita ki plans bad kita ki jingthmu kiba U Blei u la thmu ban leh lyngba u Joseph. Therefore, the Bible tells us, Namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. A strange dream came to Pharaoh. Ba kata ka jingphohsniew kaba pher ka la wan ha u Pharaoh. Personally, I believe that it was a dream sent from God itself, himself. Nga hi marwei nga sngew, bad nga da sngewthuh ba kane ka jingphohsniew ka long ba U Blei u ai kane ka jingphohsniew ïa u Pharaoh. Very strange dream. Ka jingphohsniew kaba pher bad kaba pher bha. Even the wisest men in the country, in the nation at that time, even the magicians could not interpret his dreams. Haduh ba kita ki briew kiba stad, ba kita ki nongleh byrtong kiba don ha kata ka ri Egypt, kim lah satia ïa ka ban batai ïa kata ka jingphohsniew. It seems to me that God has blinded the mind of the wise men and the magicians that could not interpret the dreams of the king. Bad nga sngew kumba U Blei u la pynmatlah noh ïa kita ki riewstad bad kita ki nongleh byrtong, katba kin ym lah ban batai ïa kata ka jingphohsniew ka jong kaba u Pharaoh u la phohsniew. Everything was against Joseph. Kiei kiei baroh ki long pyrshah ïa u Joseph. As I said, even the little hope that he saw in this cupbearer Kumba nga la ong, wat kata ka jingkyrmen kaba rit kaba u don ha une u nongrah khuri has let him down. Kata ruh ka la duh noh. But allow me to say this. Hynrei shah ba ngan ong ïa kane. Allow me to say this. Shah ïa nga ba ngan ong ïa kane. God shook the whole Egyptian kingdom in order to accomplish whatever he has promised to Joseph. Amen. U Blei u la pynkhynñiuh ïa kata ka ri Egypt baroh kawei khnang ba un pyndep noh ïa kata kaei kaba u la kren ïa u Joseph. Joseph had to be brought to the palace. Ïa u Joseph la dei ban wanrah sha ka ïing syiem. An ordinary man. U briew u bym long ei ei ruh em. He interpreted the dreams of the king. Ba u la batai thik ïa kata ka jingphohsniew ka jong u syiem. And God made Joseph exactly according to what he has told him that he would do. Amen. Bad U Blei u la leh thik ïa u Joseph kumba u la thmu ban leh ha ka jingim ka jong u. My friends, Ko ki lok, God is greater than this pandemic. God is greater than this lockdown. U Blei jong ngi u long kham khraw ïa kane ka jingpang COVID-19, bad U Blei jong ngi u long kham khraw ban ïa kane ka lockdown. God is greater than all your adverse situations that are against you. U Blei u long kham khraw ban ïa kita ki jingïashem jong ka jingim ka jong ngi kiba long pyrshah ïa ngi. And God remembers you. U Blei u ïai kynmaw dngong ïa phi. And he will do whatever he has spoken. He will do whatever he has promised to you. U Blei un leh kheiñ ïa kata, ïa kaei kaba u la kular bad ïa kaei kaba u la thmu lyngba jong phi. Only our heart, only your heart must be right with God. Tang ba ka dohnud ka jong ngi ka long kaba beit bad U Blei. In Malachi chapter 3 verse 6, God says, "For I am the Lord, I do not change." Ba ka ktien ka jong U Blei ha Malaki ka ong, nga nga long U Blei bad ngam ju kylla. The same God of Joseph is your same God. Ujuh U Blei jong u Joseph u long ujuh U Blei uba ngi shakri. The same God who fulfilled everything to Joseph according to his word is your same God. Ujuh U Blei uba la pyndep ïa kita ki jingkular ba u la kular ïa u Joseph u long ujuh U Blei u jong nga bad u jong phi. God is God. U Blei u dei U Blei. He can never ever change. Bad um lah satia ban kylla pat. Lastly, Ba kaba khatduh. Another example. Kawei pat ka nuksa ka long. But before I will show that example, let me repeat again of what I have said in the beginning. Bad shuwa ba ngan batai ïa kane ka nuksa, shah ïa nga ba ngan ong biang ïa kaei kaba nga la ong mynne. That we as human beings, Ba ma ngi kum ki briew, we always have a wrong concept, a wrong notion, even the Christians. We are thinking that if God is to fulfill his plan and his purpose for me, I have to be in the right place. Ngi don ïa kata ka jingpyrkhat kaba bakla ne ka jingsngew kaba bakla, bad kata kaba ngi sngew ka long ba lada U Blei u mut ban pyndep ïa ka jingthmu kaba ki jingkular kiba u la kren ha nga, ba kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong nga kin long kiba beit, kaba biang bad kiba itynnad. I have to be in the right condition. Nga dei ban don ha ka jaka kaba biang. Everything that surround me must be in good and perfect condition. Bad kiei kiei baroh sawdong ïa nga ki dei ban long kiba itynnad bad kiba biang. That is wrong. Kata ka long ba bakla. That is not with God. Kata kam dei satia bad U Blei. Listen to me. Shah shkor ïa nga. This Bible tells us about the Israelites. Kane ka ktien jong U Blei ka kren shaphang ki Israel. When they were in captivity in Babylon. Haba ki don ha kata ka jingshah ring mraw ha Babylon. The king of Babylon was persecuting them. Une u syiem Babylon u la pynshitom ïa ki. Ill-treated them, abusing them. U la leh beiñ ïa ki, bad u la leh beiñ ïa ki. Even killing some of them. Bad u la pynïap katto katne ïa ki. The Israelites, they were in a very, very bad condition. Bad ki khun Israel ki la don ha kata ka jinglong kaba sangsot haduh katta katta. And in Psalm 137, Bad ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 137, tells us about their condition. Ka ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jinglong. Their suffering. Kata ka jingjynjar. Their weeping, their tears. Kata ka jingïam ka jong ki. How they were persecuted there in Babylon. Kumno ki la shah pynshitom hangta ha Babylon. Everything was against them. Kiei kiei baroh ki long pyrshah ïa ki. Psalm 137 shows us the condition, the worst condition of the Israelites. Bad kane ka Salm 137 ka pyni ïa kata ka dur, kata kaba ïa sangsot jong ki khun Israel haba ki don ha Babylon. Let us read Psalm 137 verse 1. To ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei. By the rivers of Babylon, there we captives, the Israelites, sat down. Yes, we wept when we earnestly remembered Zion, the city of our God, imprinted on our hearts. Harud ki wah Babilon haba ngi don ha kata ka jingshah ring mraw, hangta ngi la shong bad ngi la ïam haba ngi la kynmaw ïa ka Sion. Verse 2. Dkhot kaba ar. On the willow trees in the midst of Babylon, we hung our harps. Ha ki dieng jamanrei hapdeng jong ki ngi la sdien ïa la ki duitara. Verse 3. For there our captors asked us for songs, our tormentors demanded songs of joy. They said, "Sing us one of the songs of Zion." Naba hangta kita kiba la ring mraw ïa ngi ki la pan ki jingrwai na ngi, bad kita kiba la pynjot ïa ngi ki la pan ïa ki jingleh kmen. Ki ïa ong, to rwai ha ngi ïa ngi na kita ki jingrwai Sion. And verse 4 says, Bad ka dkhot kaba saw ka ong, But how can we sing the song of the Lord while in foreign land? Kumno kein ngin rwai ïa ka jingrwai ka jong U Trai ha kata ka ri nongwei? Listen carefully. Shah shkor bha ïa nga. Number one, the Israelites, they were in captivity in a foreign land, in Babylon. Kaba nyngkong ba ki khun Israel ki don ha kata ka jingshah ring mraw ha Babilon, hangta ha ri nongwei. They were slaves of the Babylonians. Ki la long kita ki mraw jong ki nong Babilon. They were not only servants, they were slaves. Kim dei tang ki shakri, hynrei ki dei ki mraw. Far away from their own land. Jngai bah na kata ka ri ka jong ki. Number two, Kaba ar. The captors have asked them to sing songs of Zion. Kita ki nongring mraw ki la ong ïa ki ba kin rwai ïa kita ki jingrwai jong ka Sion. In fact, not because they wanted to hear their songs, but the truth is that these captors, they were insulting them. They were insulting them in a very sarcastic manner. They were abusing them, asking them to sing songs of the great God. Ha ka jingshisha ym ba ki kwah ban sngew ïa kata ka jingrwai jong ka Sion, hynrei ka long ba ki leh beiñ ïa ki, ka long ba ki rkhie beiñ ïa ki, bad ki kwah ïa ka ban sngap ïa kata ka jingrwai kaba ki rwai shaphang U Blei jong ki. And number three, Bad kaba lai. The Israelite there in that captivity in Babylon, they have abandoned the musical instruments, they have abandoned their harps, and they hung them on the willow trees. Bad ki khun Israel hangta Babilon ki la ïeh noh ïa la kita ki jingtem ka jong ki, ïa la kita ki duitara jong ki, bad ki la sdien noh ïa ki ha kita ki dieng jaman rei. I have a question. Nga don ïa kane ka jingkylli. That these Israelites, the Hebrews, they did not hang the harps on other trees. Though there were many, many trees in Babylon at that time, but why particularly on the willow trees? Ma nga don ïa kane ka jingkylli, balei ba kine ki khun Israel kim shym la sdien ïa kita ki jingtem ïa la ki duitara ka jong ki ha kino kino ki dieng, hynrei ba ki sdien ha kine ki dieng jaman rei? Why on the willow trees? Balei ha ki dieng jaman rei? The answer is this. Ka jubab ka long kane. The willow trees are known as the weeping trees. Ba kine ki dieng jaman rei la tip ïa ki kum kita ki dieng jong ka jingïam. The willow trees are known as the wailing trees. Kine ki dieng jaman rei la tip ïa ki kum kita ki dieng jong kata ka jingud ba jylliew. Why the willow trees are called the weeping trees? Balei ba kine ki dieng jaman rei la khot ïa ki ki dieng ki jong ka jingïam? The answer is this. Ka jubab ka long kane. Because after the rain, Namar hadien jong u slap, the drops of waters that would fall from the leaves to the ground, they would fall just like tears would fall down from the one who is weeping. Ba kita ki slap, ki symboh slap haba ki hap na ki sla dieng ha khyndew, ki long thik kumba kita ki briew ki ïam na ki khmat ki jong ki. That's why the willow trees, they are known as the weeping trees. Dei na kata ka daw ïa kine ki dieng jaman rei la ong ba ki long ki dieng jong ka jingïam. The Israelites, they did not hang their harps on any other trees but on the willow trees. Kine ki khun Israel kim shym la buh ïa ki, wah ïa ki jingtem ki jong ki ha kine ki dieng, hynrei tang ha kata ka dieng jaman rei. My friends, this shows to us the condition and the situation of the Israelites in that captivity in Babylon. Bad kane ka pyni ïa kata ka jinglong kaba sangsot jong kine ki khun Israel haba ki don ha kata ka jingshah ring mraw ha ka ri Babilon. This shows to us how desperate, how painful they were in that foreign land. Kato ka pyni ïa katno ba ki la long kiba kut lad noh, katno ka long kata kaba sngew sangsot haba ki don ha kata ka ri nongwei. They were heartbroken. Ki la pait dohnud. They were in dismay. Ki la don hapdeng kata ka jingsngewsih. Discouraged. Kita ka jingbym sngewhun, sngewshlur. And they were in hopeless condition. Ba ki don ha kata ka jinglong ka bym lah leh ei ei shuh. They long to go back to Jerusalem, their city, but that seems to be impossible dream. Bad ki kwah ban leit phai biang sha kata ka nongbah ka Jerusalem, hynrei kata ka long tang kata ka jingphohsniew ka bym lah ban long satia. The condition to them was so bad. Kata ka jinglong jingman bad ki ka long kaba sniew haduh katta katta. The situation was so bad. Kata ka jinglong baroh ka long kaba sniew ha ka jingim ka jong ki. Everything was against them. Kiei kiei baroh ki long pyrshah ïa ki. Perhaps only weeping, weeping, weeping and weeping, tears and tears and tears and tears from their eyes. Hynrei ka jingshisha ka shu don beit tang ka jingïam, ka jingïam, ka jingïam, ka jingïam kaba mih na ki khmat ka jong ki. They suffered in the hands of these cruel rulers. Bad ki la shah pynshitom beiñ ha kita ki nongsynshar kiba long kiba sniew haduh katta katta. And God himself seems to be very, very far from them. Bad la ïa ki ba U Blei u la don jngai na ki. But let me tell you, my friends. Hynrei shah ïa nga ba ngan ong ïa phi ko ki paralok. Let me tell you. Shah ngan ong ïa phi. In that condition, ha kata ka jinglong, in that situation, ha kata ka jinglong ka jingman kaba ki long, in that pain and brokenness, ha kata ka jingsngew dukha bad ka jingsngew pait dohnud, God sent a word to them. U Blei u phah ïa ka ktien sha ki. A prophetic word came to them through Jeremiah the prophet. Kata ka kyntien jong ka jingïathuhlypa ka la wan sha ki lyngba u Jeremiah. Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29:11. Very, very popular, very, very common verse we always quote from the Bible. kaba ngi tip bha bad kaba la long kaba ngi nang bad ba ngi lah lyndet ïa ka ruh. In that situation, Ha kata ka jinglong, where the Israelites, they were in tears and tears and tears. Ha kaba ki khun Israel ki don ha kata ka jingïam, ka jingïam bad ka jingsngewsih. And you know what? Bad phi tip kaei kaba jia? The word of God came to them. Kane ka ktien ka jong U Blei ka la wan sha ki. And God says to them, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Naba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai. Ki jingmut ka jingsuk keiñ, te ym ki jong ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por kaba kut jong phi. As I said, we have a wrong notion, Ngi don ïa kita ki jingsngew kiba bakla. A wrong concept. Ki jingpyrkhat kiba bakla. We thought that if God is to fulfill his purpose for me, I have to be in a good place. Ba ngi sngew ba lada un pyndep ïa ki jingkular kiba u kular sha nga, nga dei ban don ha ka jaka kaba biang. But this word came to the Israelites when they were in captivity in Babylon, and they were ill-treated, persecuted by the rulers, and they were in tears and tears and tears. Hynrei kane ka ktien ka la wan, kumba nga la pule ïa phi, ka la wan sha ki khun Israel mynba ki la don hangta ha Babilon, haba ki don ha ka jingshah lehbeiñ bad haba ki don hapdeng jong ka jingïam sngewsih. After this word came to them, Bad hadien ba kane ka ktien ka la wan sha ki, the kings of Persia invaded the Babylonian kingdom. Une u syiem Persia u la jop noh ïa kane ka Babilon. And God brought King Cyrus the Great on the throne. Bad U Blei u la pynmih ïa u syiem Cyrus ha kata ka khet. King Cyrus was a heathen king. Une u syiem Cyrus u long syiem uba mane blei thaw. He did not know anything about the Lord, the God of the Hebrews. Um tip ei ei shuh em shaphang U Blei jong kine ki Hebrew. But the hands of the Lord God Almighty was upon him. Hynrei ka kti kaba don bor ka jong U Blei ka long halor jong u. And in order to fulfill the prophetic word and the promise God has given to the Israelites through Jeremiah, Khnang ban pyndep noh ïa kata ka jingkular kaba U Blei u la kular ha u Jeremiah, God influenced this heathen king to decree and declare freedom and liberty for the Hebrews to go back to their land, to build the city wall, Amen. and to build the temple of God. Amen. Une U Blei u bym tip ïa U Blei uba im, u la pynlong, U Blei u la pynlong ïa u ba un ktah ka dohnud ïa u, ba un pyllait ïa ki khun Israel nangta na Babilon, ba kin leit phai pat sha Jerusalem, sha ka nongbah ka jong ki. My dear friends, Ko ki paralok kiba ïeit, the same God, Une u juh U Blei, the same God Une u juh U Blei who remembered Noah uba kynmaw ïa u Noah when he was in that lockdown for more than 150 days. Uba don ha kata ka jingshah khang dam noh palat 150 sngi. When he was in trouble, Haba u don hapdeng jong kata ka jingsngew inside that ark with the animals, hapoh jong kata ka ïing lieng ryngkat bad ki mrad, God fulfilled everything he has spoken about him. U Blei u pyndep lut ïa kaei baroh kaba u la kren shaphang jong u. The same God who remembered Joseph when Joseph was there in a dungeon, in a prison. U juh U Blei, uba U Blei uba kynmaw ïa u Joseph mynba u Joseph u don hangto ha ka ïing byndi, is the same God who is your heavenly Father. Amen. U long u juh U Blei uba long U Kpa u jong ngi uba ha bneng. The same God who remembered the Israelites when they were in tears, in agony, when they were there in a worse condition in Babylon. He is the same God for you. U juh U Blei uba kynmaw ïa kine ki khun Israel mynba ki don hapdeng jong ka jingsngew shitom sat, ka jingsngew sangsot bad ka jingïam hangta ha ri nongwei, u long u juh U Blei uba kynmaw kein. He is the same God who fulfilled everything unto them. Every word he has spoken unto them, he fulfilled them. He is the same God today. Uta U Blei u la pyndep lut ïa kita ki jingthmu lane ki jingkular baroh kiba u la kular sha ki, uta u long u juh kein U Blei. God remembers you, my friend. U Blei u kynmaw dngong ïa phi ko ki lok. It does not matter if your parents have forgotten you. Kam pher wat lada ki kmie ki kpa ki la klet noh ïa phi. It doesn't matter even if all your friends have rejected you. Kam pher wat lada ki lok jong phi baroh ki la kyntait ïa phi. It does not matter even if the situation is against you. Kam pher wat lada kiei kiei baroh ki long ha kata ka jingim ki long pyrshah ïa phi. God is greater than all your problems. U Blei u long kham khraw ban ïa kita ki jingeh ki jong phi. Hold on to God, for help is on the way. Bat skhem ïa U Blei namar ka jingïarap ka mynta ka la jan ban wan. If you have bad attitudes towards God, Lada phi don ïa kita ki jinglong ki bym itynnad ki bym bha shaphang U Blei, because things are not going right with you now, namar kiei kiei baroh kiba jia ha ka jingim ka jong phi kumba your situations look bad. Kita kiei kiei baroh ki i kumba ki long kiba sniew. If you have become cold in your relationship with God because of this pandemic and this lockdown and the problems we are facing, Bad lada phi la khriat noh ha ka jingïadei bad U Blei namar kane ka jingpang COVID-19, bad lada kane ka jinglong jong phi ka long kumta, I call you, come back to Him. Nga khot ïa phi ïa kane ka por, wan phai pat sha U. He loves you. U ïeit keiñ ïa phi. He remembers you. U kynmaw ïa phi. He's going to fulfill everything He has purposed for you. Un pyndep keiñ ïa kiei kiei baroh kiba u la thmu ïa phi. My friends, Ko ki lok, maybe in a short time you will forget the whole message I preached to you. Ka lah ban long ba ha kane ka por kaba khyndiat por phi lah ban klet noh ïa kane ka message, ïa kane ka khubor kaba nga kren baroh sha phi. But my advice to you is this: never, ever forget this one truth. God remembers you. Hynrei nga ai mynsiem ïa phi ba phin ym klet ïa kane ka jingshisha ba kata ka long ba U Blei u kynmaw ïa phi. God still remembers the plans He has for you, the plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future. U Blei u ong keiñ ba u don baroh kita ki jingpyrkhat kiba u pyrkhat shaphang jong phi, ba kita ki jingthmu, ka jingsuk, ki ong jong ka jingsniew, bad ban ai ka jingkyrmen, U Blei u don ban leh keiñ ïa phi. In a moment we are going to pray. Ha kane ka por, tang khyndiat por ngin leit ka ban duwai noh. If you have bad attitudes towards God because of the things that is not going right with you and the situation is not right with you, change that attitude towards God now. Lada phi don ïa kata ka jinglong kaba bakla, kaba pyrkhat bakla shaphang U Blei namar kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong phi ïa shem, nga ong ïa phi, phai sha U Blei mynta. Let us come closer to Him. To ngin wan shajan jong U kane ka por. God is there for you. U Blei u don. He's very close to you. U don ha syndah jong phi. Very close than your mother, than your brother or sister. Kham jan ban ïa ba ka kmie bad ki hynmen ki para ki don. Because He has you in the palms of His hands. Namar ba u don ïa phi ha ki shynriah kti ki jong u, ha ki lynghok kti ki jong u. God remembers everything very clearly, what He has in mind to do to you. U Blei u da kynmaw bha ïa kiei kiei baroh, ïa kaei kaba U Blei u thmu ban leh lyngba jong phi. God is a loving God. U Blei uba ngi shakri u long Blei ba dap da ka jingïeit. He's a loving Father. U long u Kpa uba dap da ka jingïeit. He is a faithful God. U long u Kpa uba dap da ka jingïaid. His plan is not to destroy you, but to prosper you. Kata ka plan ka jong u ka long ba ym ban pynjot ïa ngi, hynrei ban pynbha ïa ka jingim ka jong ngi. His plan is to give you hope in this hopeless situation. Kata ka plan ka jong u ka long ban ai ka jingkyrmen ha kata ka por kaba ngi ngim don ka jingkyrmen. His plan is to give you a bright future and a blessed end. Kata ka jingthmu ka jong u ka long ba un ai phi kata ka lawei kaba phyrnai bad kata ka jingkut jong ka jingim jong phi, ka jingkut kaba bha. We are going to pray now. Ngin duwai noh mynta. You know, this is the verse that God has put in my heart to say to you. Kane ka dei ka dkhot, ka bynta kaba U Blei u buh ka dohnud ka jong nga kaba ngan ai sha phi. Before we close. Bad shuwa ba ngin pynkut. Very, very important. Ka long kaba donkam haduh katta katta. This verse has come straight from the heart of God to you. Kane ka dkhot ka la wan na kata, na U Blei bad ka la wan beit sha phi. Isaiah 35 verse 4. Isaïah ka lynnong kaba 35, ka dkhot kaba 4. God says, U Blei u ong kumne. Say to those who are afraid, say to those whose heart are fearful, full of fear, Be strong and do not fear, for your God is coming to destroy your enemies. He is coming to save you. To ong ha kita kiba ka dohnud ka sheptieng, to long skhem, wat sheptieng, ha khmih U Blei jong phi un wan bad ka jingpynhiar kput, lem bad ka jingleh kylliang U Blei, un wan bad un pynim ïa phi. God remembers you. U Blei u kynmaw ïa phi. He will come. Un wan. He will come. Very soon he will come. Un wan noh shen shen. And he will come to save you. Un wan ban pynim kein ïa phi. He'll come to bless you. Un wan ban kyrkhu kein ïa phi. He'll come to rescue you. Un wan ban pyllait kein ïa phi. He'll come to fulfill everything he has spoken about you. Un wan ban pyndep ïa kaei kaei baroh ba u la kren sha phi. It doesn't matter where you are. Kam pher haei phi don ha kane ka por. In what situation, in what condition you are. Kaei ka jinglong kaba phi ïashem ka jingim ka jong phi. God is greater than all that situation. Amen. U Blei u long kham khraw ban ïa kita ki jingïashem ka jong phi. God is greater than your problems. U Blei u kham khraw ban ïa kita ki jingeh ka jong phi. We'll pray. Ngin duwai. Wherever you are, ha kano kano jaka ba phi don, you can stop for a minute. Phi lah ban sangeh shipor. And you can pray together with us. Bad phi lah ban ïa duwai lem bad ngi. Heavenly Father, Ko Kpa, we want to thank you. Ngi wan ban ainguh ïa me. Because of Jesus Christ. Namar U Jisu Khrist. We want to thank you for your love, your mercy, and your grace. Ngi wan ban ainguh ïa me namar kata ka jingïeit bad kata ka jingaiei ka jong me. We want to thank you, Lord God. Ngi wan ban ainguh ïa me ko Pa. That even though you are such a great, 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 the Almighty God, but still you remember us. Ba wat lada me long U Blei uba khraw, uba khraw haduh katta katta, hynrei me ïai kynmaw dngong ïa ngi. And your mind is full of us. Bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong me ki dap da kiei kiei shaphang jong ngi. Not to harm us. Ym ban pynsniew ïa ngi. But to prosper us. Hynrei ban pynbha ïa ngi. To give us hope. Ban ai ka jingkyrmen ïa ngi. In this hopeless situation. Ha kane ka por jong ka jingduh jingkyrmen. And to give us bright future. Bad ban ai ka lawei kaba phyrnai. And blessed end. Bad kata ka jingkut kaba sngewhun. Father, Ko Pa, we come to you again. Ngi wan sa shisien pat ha khmat jong me. Help us. Ïarap ïa ngi. Not to trust the horses and the chariots, but to trust in the name of the Lord. Ym ba ngin shaniah ha kita ki kulai, ki kulai ding hynrei, lane kita ki kulai ding hynrei ba ngin shaniah ha me U Blei. Thank you, Lord. Khublei shibun ko Pa. Draw us closer and closer to you. Khring ïa ngi kham shajan jong me. Help us to love you. Ïarap ïa ngi ba ngin ïeit ïa me. Help us not to run away from you. Ïarap ïa ngi ba ngin ym phet jngai na me. Help us not to run away from your love. Ïarap ïa ngi ba ngin ym phet jngai na kata ka jingïeit ka jong me. Thank you, Father. Khublei shibun ko Pa. For we know that you have heard our prayers. Namar ngi tip ba me ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Because we ask all these in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. And everyone said, Amen. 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 And amen. Amen. Thank you so much, Apostle, for sharing the word of God and for encouraging us. I personally have been blessed, and I hope each one of us has been blessed too. For more information about Grace Covenant Church, you can check the video description below. For prayer and counseling, feel free to dial the numbers on the screen. And I have one very exciting news as well. Next week, we will have a Holy Communion. You can always join along with us. And I urge each one of us to prepare our hearts and minds as we partake from the table of the Lord. Till then, take care, stay safe, and God bless. See you soon.